Kublai pi baro parlok banwan sha kene ke channel jongi. Kumta menta kesngi ngawan ra pi ya ke khobor ke ba shirkai bat ke ba pensngau si ke jingkali jong ke imlang sa alang ke ba penlong ya unu briu bandu jingthia ke Malegao Maharashtra ke khna kenthe ke heprit ke padang lais nem kerta ke lasha bat bor bat sha penyap ha ka rukom kabala penkiwin ya ka jela Maharashtra baro kawe kari India. Kena ka jingjia kala jia ha ka shnong dongrale Malegao taluka. Lai thu ba kate ka heprit kade ka ba le ya le kai ha ka janmet sngiu blei. Kato kane ngut ki parlok jongka ki donru ha kate ka jaga. Hanre anda kamshim lawan pai sheying hadu janmet ki bahaying jongka kilas dang ban wat yaka haden kumba ar kenta shiting lalap yakmet jongka haki klau ajan kowe ka tower mobile ka bajngai tang laispa meter na ying jongka ka jingto kit jongki pulit kalalap ba wei u rangba ba dang arpeu saus nem kerta ubala batai kum u nong tre jain ula pengop yakte ka heprit hangte dakaba kular yaka ban ai jingbam thiang bar ki chocolate mit nang ta ula pensitom ben yaka ula sho yaka ha ka kli da umau bat nang ta ula bread yaka met jongka haden ba ula peniyap yaka mar ki pulut ki lakem yaute urunar bat pen I ya u ha ka ying bishar dakba prakhat ia ka jingkhia jongate ka mokodma ka sarkar kalarai ban pha sha ka ying bishar ka ba state bat ki breu kila dawa ban plistom yap yaute urunar kanekam de tang ka kamrunar jong we pa we kade ka jing prakhat ya ka imlang salang baro ka we ka heprit ka ba dang lais nem ka ba dang shu im ka jim ka basuk hala ka jong ka perthei hatu kalong shisha ka ba klem jing yada kibriu ki badon saudong jongka ka ying ka sem jongka ka imlang salang jongka ki jingkit khli jongki bat ka ba kongsan tam hatu ka rukom shinshar ki ain bat ka rukom bishar hok jongi kin la ban trekam ha ka jing state ka ba state bha ban pendu jaj ya kum kine ki kam runar kinong shong shnong kila bitar ki yeu bat ki surok ki khang ha Malegao ki jing ki yait shabar ka ying bishar ki briu ki dawa ya ka hok hakarukom ka batang ka khmat ka ba sngaw thu kala ban shim ki nong ya lam sain perthei bat ki nong ya lam imlang salang ru kila ya mi pai ba shedin jongte ka long ying bat dawa ban penstom da ka ba teng e yaute urunar